ngai tu pastor ngam itu itu pastor Henry da kajing ya da pa kajing ya sa jong i naka hakmat ba kajonga hakmat ki pai ba i viral khnang ka video i viral khnang ka face ka jong i hapo khubor tang na benta ka beb kajing mut ayu na benta ka beb ba in viral khnang itu i pastor kajing mut ayu ba in pelai ya ka keteng ka jong i ya ka nam ka jong i hapo YouTube kajing mut ayu menta ngan keren syapang jong itu pastor te ai baki brew save khnang ye kane tap apa YouTube ada phim tap ru omlele ada phim tap ru omle save khnang ye kane kajing le jong itu pastor ila syathat buram tang na benta ka jonga ba yeng ban ye le na kajing im ka jonga map ye kajing im jonga nga klem ong ye phi ba phin ya sa ye ka hok jonga Henry neduk neng kong kisni pilesa ya kajing im jonga Henry phim patla ban pendep Henry hakasin ka baar mentaro phim la ban pendep pastor phim patla ban pendep Henry kajing mut ka jong phi bat kajing mut ka jong ngasu thu bhai kata bat pastor wat yeng shu da ka ba penja buram yala ka jong kajing im ai bakanong penja buram kan penja bet hakmat ka perthai to lech suk lech san hakajing im ka ba pitrai phikta pastor jonga ho ngene pai suk bat phi Henry kajing pai suk jongar wat mut bangasung thu ba u pastor ayu u banjeng adabul hakmat ke jonga banjeng nandu nang kong kisni ulan de bieng ba un yale ye kito ki briu ki papen viral ke video jonga u yale persya ban ai ki jubab ban yo ban ya keren Henry kajing le jong ki pai ba kade ke ba khongpong hakmat jong o ki ong ba u pastor un poi du jok yang pastor maaf yang pastor maaf langsung thu ba pakajing jeng ga jong phi kum bakajing im ga jonga pangan phla ngadon ka e challented pangan phla lu ye kajing im ga la jong Henry ngamsha takadau phi ru phinang yele khnang ban yo ye kajing im ga jonga Henry kata kanang yu i paki udang yesha o pastor upas phi ben ba phi ong uneu pastor un poi sha du jo tang na benta jong ha usha that boram ma po news tang na benta jong ha usha that boram ha po news e ngam tip balai naka e ga dau baki khasi ki bam do prakhasi ki bam im prakhasi ngam smotho wat ki family jonga kimpat viral Henry da ubriu shisngi uyeng man yale hakmat jonga kajing ili yeng yale kajong u hakmat jonga kajing buram hadu kano Henry maaf ye ka buram ka jonga uthat bur along kumba omde bathat buram da ma Henry ki pat bai bathat buram na isu gumno par ong ba uyarap yang tang sisin ro hoy Henry ulai yarap yang hadu arsin ulai save kan ini video ulai yarap yang tu pastor yarap yang hadu asin ulai yarap yang ngapai ke mesim dan ngapai ke komen uneu pastor un poi dujok uneu pastor wesha ya karu dakai uneu pastor un poi sha dujok uneu pastor jaka un perkelai kajing bahau pen kelab pen bani kajing sneu bakum ta ken ban ong no ba pastor yu basisha un klem no ya kajing sneu sha kajing bha bar kajing bha sha kajing sneu kiru pai ba ki bom tip blai ki mdai ki kristal ki la ban shim ban sensar hok ban komen ya ka hok kadne kajing na kajong na pe itu pastor ngajau ko umat na pe itu pastor ngajau ko umat na bar blai ombang isi ya i Henry balai ngajau ko umat da ubriu shisngi unjing yale khamat ban pen kala hadu asin ye kajing im kajong asu thu ba anda de bang to da pet iki komen ki umat ki jau anda jau ki umat ngam la sha banda klem le live nga klem la sha banda le klem le live namat baka men sim ke bapai ngapat coba pelat wat kitu kibriu ki ba aikes kidang la ban aikes ndai ban kem kimla ban kem Henry ke jingla jong tu pastor pat ki ong no pada ke kam sniu ka jingla jong tu pastor pat ki ong no ba
Uniu pastor umpoy dujok henry yala jong shimet ngasngu thu bha balai kutu pastor uyeng arsha hakmat ke jong banjeng biang